Kine kidei notifications bala pynmih daka IBPS ban recruit naga bentagi post PO laneki probationary officer. Kine kidei link ban apply pila ban check comment section laneki description jong kene video. Kine kidei important dates laneki tarik badon kam pide ban kan mau. Bakalas dir ban lay online applications kata kadei agar puiteri kubuna bapra arjar pausau. Ka preliminary exam ka bade ru first phase jong ka exam kan sedang ha October hadu November arjar pausau. Ke exam naga benta ka main part kan dei ha November 2024. Tika interview part kan don ha January lana February 2025. Tigini gidi ki participating bank kiran kumba kad artili kemul ada fi pas kini ki exam naga benta kene ki kam pila ban tray ka wina kini ki bank hangne. Kita kalong kum Bank of Baroh, Canara Bank, Indian Overseas Bank, UCO Bank, Bank of India, Central Bank of India, Punjab National Bank, Union Bank of India, Bank of Maharashtra, Indian Bank, and Punjab and Sind Bank. Telada fi pas yakni exam ke bapin sele nak benta kini ki kam pintray ka wina kini ki bank hangne. Berkata ru kan syang preference ke bapi select haga power bapi pendap ya ka form jongpi. Tigi total number jongki post Baroh kidan kumba 100,000 spa san pusantli. Bar ki Andrew spa san penyutli naga benta ki SC, lai spa lai artli naga benta ki ST, 6,000 si spa prapusantli naga benta ki OBC, sau spa lai pusantli naga benta ki EWS, 6,000 praspa sa pendutli naga benta ki reserve category. Bar ki total Baroh kilong 100,000 sau spa san pusantli. Ka educational qualifications banla ban apply kini ki kam pedi ban pas ke bachelor degree jongpi lana graduation jongpi haginu ginu subject but haginu ginu university lana college bala itu the government of India. Kitu ke badang result part pila ban apply kini ki kam lada pisngau bagi result jongpi kan mi haswa ar poetrik ubna bapra harjar posau. Telah da pisngau bagi result jongpi kan mi haswa ar poetrik ubna bapra harjar posau pila ban apply kini ki kam. Tege age limit banla ban apply kini ki kam kadei arpau hadu lai pausnam. Kita kamut film day ban rid ya ka arpausnam, bat film day ban he ya ka lai pausnam. Banda ka benta ki SC, bat ki ST pat kadei arpau hadu lai pausansnam. Namar ka don ka 5 years age relaxations. Banda ka benta ki wiki categories ru ki don ki age relaxations. Kum ki OBC kadei laisnam ka age relaxations. Kum ki person with disability kadei hadu pausnam ka age relaxations. Bat ka application fee pat ban apply kini ki kamt naga benta ki SC, ki ST, but ki person with benchmark disability kedai spa nyupusan denga. Benda ka benta ki wiki categories pat kedai praspa san peu denga. Tena ka benta ki post ka pre-examination training rugodont. Tikene ki training kila banle online tlane offline mode, but ki aitang naka benta ki SC, ki ST, but ki other bagwood classes. Tahakane ka pre-examination training kin hekaya pi kumno banle yakane ka exam ki ki syllabus ki topic ki ba don kam hakane ka exam. But kumno ban prepare shpang kita ki topics ki badon kam nak benta kane ka exam. Telada piko aban le yakane ka pre-examination training pila ban pendap haga porba pi le yak online applications. Temantang in page pang structure jong exam. Dang ne ki don like ki exam ka first stage jong exam ka ka preliminary examinations ka second stage ka ka main exam but ndala dip ka main kan support ka interview. Temantang in page panga preliminary exam ka baderu ko first phase jong exam. Dagane ka exam ki don like subject kita galong English language, quantitative aptitude, but ka reasoning ability. 3 number jong equations na kabenta ka exam ki don sispa terli, but ka total marks ru ka sispa. But ki ai por 20 minute ban penda biya ka exam. Kemun na kabenta ka preliminary exam ki ai por 20 minute. Tersebut ada fipas ya ke preliminary exam jong pi penpoi ha comment. Dah comment kita santali ke subject. Kita kalong ke reasoning and computer aptitude, ke general economic lane ke banking awareness, nang ta ke English language, but ke data analysis and interpretations. Tek Baroh gini ke sautalik subject ke questions kin 1 hagar kom jong multiple choice questions. But ke total marks nak benta gini ke sautalik subject ke dayar spa. But ke ai por like enta ban pendep ya ke exam ya ke main examinations. But kadang don sa ka part ka subject nak benta ka main kita ka dega letter and essay writing. But ki ai por like 5 minute ban pendep ya ka essay but ka letter writing. Balada don kinu equations ki bapi bakla ka por bapile ya ka main exam lana ka preliminary exam pinsha minus marks. Kin minus 0.25 marks naman ka equations ka bapi bakla. Tersebut dapi pas ya ka preliminary exam but ka main jong pi pinsa poi ha interview. Take full marks nak benta ka interview ka desi spa. But ka minimum qualifying marks lane ban select nak benta ka interview ka desi 10%. Lane kam der ban rate ya ka 40%. Banda ka benta ki SC, ki ST, ki OBC, ki PWD ka minimum qualifying marks lane ban select nak benta ka interview ka desi 35%. Ngala kerman filas ngatu shpang kine balada fiton ginu jingkali pila ban pusi ki comment section ngan reply pe. Kubla shibun and please subscribe.